khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9865326198. Ka dang biang hi, Molong. Ai ngi khublei kyrshan mo, shai bor. Ha ka jingsngewsih, ha kane ka jingleh. Te nga dang biang, nga dang khlaiñ hi. Ki la wan mynnin mynmiet, hot mynta ka step te kim pat wan. Nga trai sa shuwa ap ang ka wan. Mynmiet te phi ïoh thiah suk. Hot ngi ïoh thiah suk. Mynnin te ki la bun palat ki briew kumba ka long. Te bad ka jingtuid ka jingpaidbah ban ai ka jingkyrshan ka long kaba khlaiñ bha. Ngi kwah ban kren bad phi mynta haduh mynta la ïaid chapang mynta. Ka don ei ka sorkar ba kan ai jingthoh ne kumno ban kren ne? Em, kumba ka long hi na ka seng, na ka liang ka sorkar ka dang sngap beit man man. Hynrei na ka liang ka jong ngi ruh ngi la kut jingmut hi ba ngan ym ïeh ïa kane ka jaka, ngan ym leit phai sha ïing na kane ka jaka. Tad haduh ba ka sorkar kan da mynjur ban pynbeit ïa ka reservation policy. Kata ka dei ka jingkren ka jong ki, hynrei ngi kwah ban kren da kaba shai na ka liang ka jong ngi ruh. Bad na ka liang ka jong ngi ngin ym sangeh ïa kane ka jingkit. Na ka liang ka jong nga ngan ym sangeh ïa kane ka jingshah thngan kaba khlem buh por. Tad haduh ba ka sorkar kan hap ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Em, ïa mynta ngi dang ïaid sha kumne. Ngi dang ïaid sha kumne. Namar ba kam dei ïa ka jingbun paid ïa ka jingshah thngan. Hynrei ka long ha ka jingkut jingmut kaba skhem. Kumno ba ngin ïaid shaphrang ïa kane ka jingshah thngan. Kumba ka long mynta ki paidbah na kylleng ka ri ki wan. Bad ngam poi pyrkhat bad ngam khmih lynti ba kata ka jingïashim bynta jong ki paidbah khamtam ha ka por mynsngi kan long kaba khlaiñ mo. Kat haduh ba ngin hap ban pynheh wat ïa kane ka jaka shong ba jong ngi. Kata hi ka pyni ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah kaba khlaiñ. Ngi kumba ka long ngim da donkam ba ngin ong ma ngi na ka jingkhih ka jong paidbah ha kine ki shisien arsien. Ka paw shai hi ba ka sorkar kan hap ban pyndem ha ka sur bad ka bor ka jong paidbah. Ngim ong ba ngim pdiang ïa kata ka roster system. Ka roster ka dei kaei kaba ngi ong pynsangeh shuwa ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster. Ba kane ka dei ka jingkulmar jong ka jingmut jingpyrkhat jong ka sorkar namar ba kim don ïa ka nongrim. Te nangta dei Chief Minister hi uba ong ba lada ka roster ka long ready kan ïaid beit ka jingthungkam. Hynrei mynta ki la pynsangeh. Te kata ka rukom kren jong ki ka la nang jem, ka nang jem. Hynrei kaei kaba ngi khmih lynti kaba kut namar ka daw ba kumba ngi ong ka dei ka reservation policy kaba hap thungkam. Te lymda ka sorkar hi ka pynbeit thymmai ngin ym sangeh ïa kane ka jingïakhih. Kan hap hi ban pdiang namar kan sa ïohi ïa ka bor jong paidbah. Katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, kane ka jingïakhih, wat la nga nga shong hangne tang marwei, hynrei lada ka sorkar ka ïai pyneh, kan don ka jingkhih ha kylleng ka ri. Bad mynta ngi la ïohi ki dak ki shin. Te balei ka sorkar kan ap haduh ban da poi uto u por? Namar ka jingdawa jong ngi dei kaba shongnia. Ngi ong bha katkum ka jingdon paid tang katta. Sa pyntreikam ïa ka roster. Hi namar mynta lada phi pyntreikam ïa kane, kane ka dei tang ka jingkhyllie pat. Dei ka dei kata kaba la ju kren na ka party, la ïohsngew na ka party ngi kren na ka liang u spokesperson, nongait ktien jong party la kren shai. Ba kane ka dei ka compensatory kaba phi khyllie ïa kaei kaba ki Garo kim lah ban thep. Te kane kam don nongrim kein namar ka policy hi ka shah ban thep ïa ki Khasi ka jaka ba ki Garo kim lah. Te kan long hi kumta haba la thep ka jaka ba ki kim lah, ki ngin kham bun paid hi ma ngi. Te kumno mynta phin pynshitom ïa kine ki samla wad kam jong ngi da kaba phi pyntreikam ïa kane ka roster khlem pynthymmai ïa ka reservation policy. Bad ba phin khyllie ïa kaei kaba kita ki paralok Garo ki duh. Ka long kaei kaei ka jingleh ka bym don nongrim. Namar ba ka jingthungkam naduh ba sdang haduh mynta kam dei kaba long illegal. I kam dei kaba long be-aiñ, ka dei ba long legal. Te kumno mynta phin peit ha kine ki sngi phi i haba ka don ka jingthep kam hapoh ki department. Kaba ki khynnah jong ngi ki la shah ktah lyngba kane ka roster. Dei na kata ka daw, ka daw ba jong kane ka jingeh ka dei ka reservation policy lane ka dei ka bhah thungkam. Ka donkam ban pynbeit ïa kane. Ngi kumba ka long ngim da donkam ba ngin ong ba ngi na ka jingkhih ka jong u paidbah ha kine ki shi sngi ar sngi. Ka paw shai hi ba ka sorkar kan hap ban pyndem ha ka sur bad ka bor ka jong u paidbah. Ngim ong ba ngim pdiang ïa kata ka roster system. Ka roster ka dei kaei kaba ngi ong pynsangeh shuwa ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster. Naduh ka sngi ba nyngkong ngi ong ngim pyrshah ïa ka roster. Hynrei katba ym pat lah ban pynthymmai, pynbeit thymmai ïa ka reservation, pynsangeh shuwa ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster. Bad dei na kata ka daw ngi sa ong ba pynsangeh shuwa ruh ïa ka jingthungkam. Katba ym pat lah ban pynbeit. Namar ka daw ba, ka daw tynrai jong ka jingeh ka dei reservation policy. Kaba ngi dawa ba donkam ban pynbeit, bad kawei na ki jingai jingmut ka long ba donkam ban pynbeit katkum ka jingdon paid. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi naduh ka sngi kaba nyngkong ba ngi kren. Kane ka pyni ba ka jingdawa ka jong ngi naduh ka sngi ba nyngkong ka long kaba shongnia. Ngi ïeng beit naduh ka sngi nyngkong halor kawei ka nongrim ban pynsangeh shuwa ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster katba ym pat lah ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Hangto ngi ong ba donkam ban pynsangeh noh shuwa mardor ïa ka jingthungkam katba ym pat dep ban pynbeit ïa ka reservation policy. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi. Hynrei lada phi phai sha ka sorkar, u Chief Minister hi uba kren ba lada kata ka VPP kam sngewhun ïa kane, kan leit sha ka ïing kashari. Ngin ym ïakren. Hynrei mynta ki la ïakren daiñ shi daiñ. Dei u Chief Minister hi uba ong ba there is no retrospective, no prospective. Roster is roster. Hynrei mynta ki la sdang ban pynpaw ba kin pyntreikam prospective. Te ngi i ba kane ka dei ka jingkulmar jong ka jingmut jingkhot jong ka sorkar namar ba kim don ïa ka nongrim. Te nangta dei Chief Minister hi uba ong ba lada ka roster ka long ready kan ïaid beit ka jingthungkam. Hynrei mynta ki la pynsangeh. Te kata ka rukom kren jong ki ka la nang jem, ka nang jem. Te kaei kaba ngi khmih te kaba kut namar ka daw ba kumba ngi ong ka dei ka reservation policy ka bhah thungkam. Te lymta ka sorkar hi ka pynbeit thymmai ngin ym sangeh ïa kane ka jingïakhun. Kan hap hi ban pdiang namar kan sa ïohi ïa ka bor jong u paidbah. Kumba ka long hi ka Jaintia Hills baroh kawei mynta ka don hapdeng ka jingkynad, ka don hapdeng kata ka jingkhan. Te West Khasi Hills kan long kumjuh bad kylleng ka ri. Sha Bhoi mynta ki sdang ban lum ban lang. Te lada ka sorkar ka pynslem katba nga nga dang shong hangne, ka ri kan khih baroh. Kata ka dei kaba nga ïohi. Mut ïa mynta kin shong shuwa ki district. Em ïa kata, ha kano ka rukom namar kane kan long ka, kam dei kaba ngi pynbeit te ngam lah ban batai ma nga. Kane ka long spontaneous lane kaba mih hi na u paidbah bad na ka jaitbynriew. Te kumne ki paidbah kiba wan shane, ki wan hi ki paidbah na kylleng ki jaka, kylleng shnong. Kam dei ba ngi da pynbeit.